Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Nongïakhih kabla teng palat chi benai hajantar mantar New Delhi kala poi kabenta ka bakongsan hadian ba udhar mantra Pradhan ula resign ka kam menteri katanat Pule puthi ka Sorkar da ka bapha ek shithi Iehnoh kam jong u sho menteri rang ba adu kari Narendra Modi kani ka rai kala mi ha ka arpsan trik unai tung arja arpun rio tang khindiat kinta shaban sedang ka Nongïakhih ka balai ha preng ka cockroach janata party bat ka Sorkar pedeng ka jingdawa bah khamat e jeng ki Samla ki Nongïakhih hajantar mantar na do palat chi benai ka long badai benweng no yo udhar mantra Pradhan na ka kam menteri pad hadu minta ka Nongïakhih ha pedeng ka CJP ba ka Sorkar kala sakut namar ba ka Sorkar kam shela manager ya ka jingdawa ha ka step jong kani ka sngi ka CJP kala pin pa kan omdon ka nu ka Nongïakhih la ka Sorkar kam weng no yo menteri Pule puthi ha ka jing pentep ling ba ka san x udhar mantra ulo ong ba uburam ye kijing ang nuot kijing sngo ba kijing Kmen jeng ki Samla kari ulo ong ru ba kijing pendep kijing ang nuot jeng ki Samla kalong kijing ket clear ka ba kraw ha kijing yai lenti san perthai jong u ba ula ai khuble yo menteri rang ba du Narendra Modi ubla ai u ka lat ban chakri ya kari tang mari poi ka khubwar ba udhar mantra Pradhan ula Iehnoh kam ki Samla be khi hajantar mantar kilami pat ba ban pen paw ye kijing sngo Kmen nakaliang ka cockroach janata party kalapin mi ru ka Kyrwoh ka baong long live students power kadba unong yalam ka CJP Abhijit Depke habakren na karinsan Nongïakhih hajantar mantar ulong bakila job bar ka jingko ba judan ba Iehnoh kam hakne ka Sorkar minta kala khilem देखिए धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा तो हो गया है और ये इस्तीफा गवाह इस बात का अगर आप लोग डरेंगे नहीं अगर आप लोग इस सरकार के सामने झुकेंगे नहीं तो अच्छे के इस्तीफे ले सकते हैं हम Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya